Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang subhai pi baro syakimat kimat jonggani kejan miet sing sejan kakat Tarik Naitung arajar arpusan. Kimat Khubor naga Jylla. Ka Menteri Sorkar Pedeng ke bakmi ya katanat pelatengka ka Nirmala Sitharaman. Kala kren ya ki kentien syong sebai ke jait beriu khasi ki baong ka tip beriu tip lay ka mai ya ka hok ka tip kor tip kha ka bhalang ka imlang ka meram o ki rengkau ki basa hadin ke jingyalang bala play ya ke project prepare ke bala long Hilarity International Center for Performing Arts and Culture New Shillong. Ka Sitharaman kaba lawan jengok na ka benta sau sengi kenti ya ka Jylla Meghalaya kala yaro ru ya kini ki kentien syong sba jong ka jat beriu khasi bat kala ong ru ba kan sakan show ya ki kum ki kentien imsngi ki balong ki jinghi kai ba kongsan ha ka imlang ka salang jong ki para beriu. Ka Nirmala Sitharaman kala ong ba kalayadon ka jingkiu ka ba sanspa 90% ha ka jing ai khajna sya ka Jylla Meghalaya hapdeng usnem arjar khatsau hadu arjar arpusau habaya nujor bat ki post nem bala dep kata nadu usnem arjar sau hadu usnem arjar khatsau ha ka ba ka Jylla Meghalaya kalayo pediang saupu prahajar praspa prapulai klor tengka. Kalau ong baka grant in aid sya ka Jylla Meghalaya kala kot saupo hajar sauspa sanpu ar klur tengka hapdeng usnem arjar khat sau hadu arjar arpusau haba yanujor bat ka khat khandai hajar nyuspa klur tengka hagi pos nem baladem. Khandai fu art li gishnong nong kendong kipadon ha shilenter ka khapot bat kari Bangladesh kila syajit ha ka wat ka baar jong ka vibrant village program jong ka Sorkar Pedeng kum gishnong ban nengkong ha kari India laong ka menteri jong ka Sorkar Pedeng ka bakmi ya katanat pelatengka ka Nirmala Sitharaman. Ka Sitharaman mentaga sengi kadang leit jengo ya kini kisnong khapot banya keren markhmat bat kinong syong snong ya kijing bat kijing don kam jongki khnang baka sorkar kan dup la ban the ya kisong pisa lani ya kisong penroi sya kini kisnong kinong yalam snong bat kinong syong snong jongga snong Kylleng Pyrthei district kapadon ha khapot jongga Jylla Meghalaya bat ke Jylla Assam kila khi bitar lep ya ke jingle don bor jongki brio na ke Jylla Assam ki bala rung hapo upur sam jong snong klem ke jing pentip ya ki bor sanshar ke Pyrthei district bat ya ke dorbar snong Kylleng ki brio na ke Jylla Assam kila rung jubor syaki karkhana teliat mau da ke bakam bagi de ki brio na ke Sorkar Assam bat ki ba mikmat ya ke kashari jong ke Jylla Assam bat kamru ba kila yobor ban khenra ya kini jaga ki nong syong snong jong ka snong mai khuli kila mi ban persya ya ka soskular ya sungtu jengmut lani ka memorandum of understanding baladep ya soi hapedeng ka Sorkar Meghalaya bat ka Sorkar Assam nagbenta ban ya penbet ya ki jaka ki badon hapedeng ka jing ya ka japut kajing persya kalong khamtam ya kajing siap pengat kapungri dokha kabala ribat sumar dagador barsnong maikuli lapalat san posnem kaba la penmentoi ya ki pajba kasnong maikuli bat deiru kabadang hap hapo uput usam jong ka Pyrthei district Meghalaya sya uput usam jong ka Jylla Assam. Ka hima nong klau harengkat bat u tirot sing siem death anniversary committee hima nong klau ka khot bat wer ya ki kon ki hajar ka hima nong klau bat ya ki paj ba ka bri hunyu trap bakin wan syak lempung rakhi ya ka lengkho singyap ka basispa khandai pho jong siem tirot sing hanong klau ka badai ka shnong jong siem tirot sing ka ban sedang naro ka por khat arbaji mensngi kani kalong ru shibenta jong ka jing rakhi ya ka jingdap sanspa snem jong ka hima nong klau arteli ki masi kila syatu na kentoi lomyo pendeng myong mairang bat ha ka jing persyang banwat kim shem lalap din setia utrai jong masi ula pentip no syakilat Pyrthei Khubor bat ban kerpat ya ki pajba bakin sngoba ban pentip lem syau lada ki yo i ya ki te ki masi hangno dak ba telefon hau mobile number real not khandai san not
iwesau prano. Ka State Bank of India Northeast Circle kala IT ya ka wei ka trok kit nyut syaka tanat Shillong Municipal Board bat ka wei ka boss kit kena school syaka Saraswati Vidya Mandir School Kong Ong East Jante Hills District. Na benta kanila perlong da ka program bakerpang hakmat ka State Bank of India Main Branch Shillong hakaba u Deputy Managing Director Surendra Rana ulalong kumusembut kongsan haka jingidon lang u Chief General Manager ka NE Circle u Prabhas Bose. Katba udang late kai step u Organizing Secretary jongka Kasi Students Union Nongmensong Unit usamla Samuel Karbani ulalap ya ka wei ka trok kit pan kapalawan kit ru ya ki siar bamdo bandi hayo Nongmensong. Katrok kabadon yo registration number AS ARPRA AC not iwe nyo kendai kam don ya ka shalan ban kit siar nrei tang ban kit jhur nrei kala yai light na ka khrdop talasi kabadon hathan ribhoi. Hak jing yai lenti kabahan reu pos nem ban besar ya ki ompo leo jing nang jing start syaki samla puli. Ka Synod College Shillong kala penlong ya ka health camp harengkat ka jing ya snok tilang bat ka National Health Mission lembat ka office jong ka District Medical and Health Officer kum shibenta ban pensngok to syaki samla puli bat syaki nong hikai ya ka jing koridor jong ka kot ka khia. Kajing penlong ya kani ke health camp kalong ban pensngok tu ya kajing koridor jong ke kot ke kia. Kala niam be den klam ka buju penlong man lau snem da ka senra juai. Kala sedang ha ka khat wei tarik bat kan kut ha ka sngin kong ka khat sau tarik Naitung arajar arfsan hapung aitnar. Ka be den klam ka dei ka le niam ban be krat ya ka klam ka ngo na ka imlang sa lang ki bala ban wan ha ka dor jong jingpang jing shitam. Ki jing penjat ke bor mariang bat kino ki jing sneo ha ka imlang kesalang. Nakaliang jong ka bati CTV ni ai kublai bedeng klam wasuk wakamen ya pi baro. Bat to ai baka ne ka por ka babha kan wanra ya pi ya ka jing roi jing par. Ka jing kemen bat ka jing kerku jong ka jing kot jing kia. Mentang ini pai syakimat Khubor nak lengkari. U General Secretary jangka All India Congress Committee u KC Venugopal. U balong ru u MP keseng Congress ula kentu yang Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi. Ba untuk larlem naga benta ban yada ya ka jing im jangka Nimisha Priya kanong Kerala ka batrai kum ka nurse kaban sa siap penyap Yemen haka kan riu tarik Naitung. Ki MLA jong ki seng san Pyrthei beper na ka Jylla Kerala. Kila kerpat ru ya ka sorkar India bat ya ka Presiden jong ka ri India ban ya kren bat ki bor ka sorkar Yemen ban ya da ya ka jing im jong ka Nimisha Priya. U Menteri Rang Bado Kari u Narendra Modi haka sengi sajan ula IT palat sanpui hajar teligi siti tungkam hapo ka rozgar mela syaki samla ki badang syu syak tungkam temai. Ya kani ki jing sam ya siti tungkam la penlong ya ki sau hunyo teli ki benta beper jongkari. Ka West Bengal School Service Commission kala ban ya kendo ya ki jing na ka benta ban lap ya ki kertong ki bala dondak sneo ki ba apply ya ki kam ki bala theli hadian ba ka ying bishar Supreme Court kala wengno ya ki arfusan hajar newspa sanpulai teli ki kam hikai school hakabaya day bat ka recruitment scam case. Ka Supriya Shinate ka balong ka chairperson jong seng Congress nagbenta ka social media. Kala terting ya ka sorkar Bihar balayalam do Nitish Kumar da ka babata ya ki pait ba ban pentikna ya ka jinglong nongshong shnong bapura jong kari kat ba ki nong le kam sneo bat ki nong le kam baman ki yai lailo saho hagne ki Ka Enforcement Directorate Gurugram Zonal Office kala yo okurup ya ki jaka ki basyongdor nreus pa prapuway point san pusaw klor tengka bat san spa prapupra point san punyo klor tengka ha ka Gurugram Zone ha ki arteli ki kam syukor pisa ba kerpang ki bayadai bat ka Ram Prashta Promoters and Developers bat ka Amtek Auto ong ke bor sarkar ha ka sing sejan.
Hakajing tokit jong ka Enforcement Directorate kalalam ba ka RPDPL kala lumpisa haduk si hajar si spa klor tengka nagi hajar ngut ki nong tiet yeng ki kat ba kam shimlala setia ban ai ya ki projek kumbala dep ban ikut. O Menteri Ketenat Pulih Putih ke Sarkar Delhi u Ashish Sood ha kesengi sejan ulaya ro ya usinyang Pyrthei ba la no da ke school private sha usuk utiar jong ke pulih putih bat ula ongru ba ka jing ya kaja ne ka jing ya syurut ha pedeng ke sarkar bat ke school private menta kala poi sha ka bakon. Hagasin jam ke bakongsan banwan ra ya ke boarding ke balak ban Shanslan katanan ke kot ke khia ha bundi Rajasthan kala shim ya ke sen jam bakongsan da ke ba pendon kam ya ke boarding nagasni hapo ke jing temu jong ke sarkar ban kentiu ya ke jing yo boarding ha Kylleng kitana terekam jong ke sarkar. Ka Enforcement Directorate kalalap ya ke kam tok ke besyirkai bha ke bayadai bat ke call center tok kaba terekam hapok ke kerteng balatip kum ka Messes Magnetel BPS Consultants and LLP hakaba ki shlem terekam ki don ha Pune, Ahmedabad, Jaipur, bat Jabalpur. Hakajing token kabadang ya syakmat ka zonal office jong ka Enforcement Directorate ha Mumbai kala penlong ya ke jingwat ke bnia bha hagi jaka beper hakaba lalap ya ki kam syukur ki betemu ban pengop ya ki nongshong snong kari United States da ke jing terwa ya ki ram tang beniok kamai pisa BI. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Ki pulet jongga Jammu and Kashmir haga sing sejan kila kurup ya ki mar ki mata ki basang dor hado lai point ar klor tengka jong ki leno ki batrekam na Pakistan occupied Kashmir ki jingdon jing em ki dei ki nonggenti jong ki laingot ki snar leno ki batrekam na ka Pakistan occupied Kashmir ki bala sha ujor da ka ejahar hapo ka section khatlai jong ka Unlawful Activities Prevention Act ya ka bala register ha ki Bewani Police Station ki nongshong shnong jong ka sor Gardes Afghanistan kila kentu ya ka sarkar bala peniat da ka seng leno Taliban ban ajing rap kerki hadin baga jingpang ya bet kala selat napang hagani kaliur. Kipai ba kila penpau baga jingpan jing rap kalong namar ka jing hiran ka yo ka kon bat namar ka jing bum kot bor ban letsha sumar hagi hospital private. Nalor kata ka hospital kepadon sanpo jing tia ha Gardes kala khang kherdap menta dagi bon-bon benai. Ka Bangladesh Nationalist Party kala kentat ya ka jing pensisya jong sarkar sipor balayalam dau Muhammad Yunus ya ka jing bishar hok bat ka jing penkela syua ka election da ka ba pen scam bahkan nom pediang syu ya ka jing pen slam ban penlong ya ka election. Namar ka jing yai beteng ka jing jor jong lappa lapsan hari Pakistan ki bor sarkar kila penmi ya ka jing maham bala banja ke jing shlei hagi jaka bakham don jing ma ka National Disaster Management Authority jongkari Pakistan bat ka Punjab Provincial Disaster Management Authority kila kentui ki pat ba nong shong shnong bakin long ki bohusiar bat ban kiar ban lech hagi jaka bashlei nalor kata ki lamaham baga jingjur slap kandang yai peteng hado ka khanyu tarik Naitung arajar arpusan ka jingpang dengi kala kiu state baha gari Bangladesh bat ka jingdon jong ki briu ki balangat hakani ki jingpang tang mentau snem arjar arpsan kala kenjo syaka khat sawajar nriu khandai ngot rengkat bat ki san pasangut ki bala duai yala ka jingem layatho ki lat pathai Khubor jong ka tai gari ki start wat bnia ha ka kot ka khia ki lapan pau ka jing shep tieng yo ba ka ne ka jing pang kan salat ya ka ri barak we namar ba ki nong pang ki bala kham shitom jur kim shim la yo ya ka jing sumar ha ka por bapiang ka Africa Center for Disease Control and Prevention kala ya tu ba ka Africa kala dan palat sahajar ars pangut ki brio ki bala yap nakadaw jong jingpang cholera bat mpox kapadang yai beteng hagi benta beper jong kani ka doba haus nem arjar arsan
haga jing yalang lengba kilat pathai Khubor u deputy incident manager nagbenta ka mpox ha Africa CDC u yap bun the second ula ong ba ka jingpang cholera bat ka mpox kide ki jingpang ki bala sapriang palat la ka North Korea bat ka Russia kilapan scam ya ka jingye dei hapdeng jongki ha ka jingye kendo jongki head officer jongki ni ki artillery ha North Korea ong kilat pathai Khubor jongkari Russia ka menteri kambari jongkari North Korea ka Koe Son Hui ka lai kendo yau Sergei Lavrov ha wonsan nagbenta ka sien ka ba ar jong ka jingye kran ka batmu ban pen scam shushu ya ka jingye dei hapadeng kini ki artillery kiri kito kilong kimat kuble